Kalong gai ke ke bora ching su khia bahagani ke jalla namar bakat nang mi kisngi ki kamsniu kinang yai kiu baki brio kim dan shu kim sim tiplem bat ki not ban le ikam ki bonra ikchingma hage em lang salang hagawai ke Jaiñtia ka ja West Jaiñtia Hills District wei khuna abadang khat khnai Snem karta ula shadung de Tari ha wei brio bla itho kerteng kum new Bhoi live house Snem karta bakani kalapa website jung Meghalaya police kan kum ko website laong ba kemiu te khuna klabu ichingu chor ba kamiet pratrek urumpang arjar funriu uniu Bhoi ladung de Tari u khon jongka ubadang don khat khnai Snem karta hagwai ke shnong hak te district hak bawlo man saujur shushu laong bla ra padiu civil hospital jawai banyo ikching sumar laong ru ban kaliang ki Pulit kleyo ban kemiu te uniu Bhoi ubakadau dang kti hagani kam Habatin pej bahaki ki shop ka shop plus f Ka plus F? hakabam bangibam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f haka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dor jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya